Kublai shibuni pi baro ban wan shagane ga channel jongi kunta muntangi ne kran spang kowe ka topik ka ba pendit ben riu ya baro ba kowe ka tin ka banga ko aban nongi pi ne pede ban ngam hadu pekut kana ka video pepelok ha ka jing sha em ya ka politics ngimde ban shenia ndu ka mensim hatu pitip kine ki politician kine ki nomi kmat ki kertong kanu ki penpe yangi ya upai ba baro hakmat pai ba ke men I da kemen sim ka bejim ka ba lui kamu kin pershobe ye phi bar shalan det manubatip ke ka jing perkha ka jongki ke jing thmu ka jongki himde ban shini a jing shana do kemen sim ya no politician nomor ka politics ka mut ka jaka kren thok hakmat pai ba tengin ya da na ban ta ga ring in yeng na ban ta ga jai ban reu jongi bar shalan det manubatip ke jing thmu ka jongki sim kane kanuksa ko mune politician UMP jongga Delhi uragav chada kumno ushit kala yala ka party ka jong u ka Aam Aadmi Party ula pankala yala de direct shaka BJP ula rung shaka BJP party Bharatiya Janata Party une u Raghav Chadda ong shwa ka por don ha ka Aam Aadmi Party u jong ya kane kantin ba hadumunta 4 don kong kate ka amount kabala ban thit yanga lene kono ka party karam la ban thit yanga वो रकम नहीं बनी और वो शख्स पैदा नहीं हुआ जो राघव चड्ढा को आम आदमी पार्टी का menta klik ula kala shaka BJP te hangne yanungin shania ya ubri ubangi shania na dokumen sim ula shit kala yangi ula syukor yangi te yanungin shania but hadin ba une u Raghav Chadda ula janya ka BJP party pat ula du palat ar million ki follower apa ka Instagram ki brio ki unfollow yo palat ar million kamud ar peu lak mud ki brio kila unfollow yo perkhat mapi kitu ki brio ki ba unfollow yo kiba ju support yo kiba ju kershan yo namar ba kapon mon shwa yo ju ya kalanti ka bede ya lam yo pai pa ka lanti ka bede bat u man ka por u ju kran ya ka kantin ka bakta ya ka man sim u brio bat ka ba ai ka jimen toy bat ka jing ya rap shibun bat plit ula kala sha ka BJP kumno kumta bat ka pai baru ki lasngau si hadu kata dan baki yoi u kertong baki ju Krishan ula join ya ke party BJP kila unfollow yo mar hapoka ars ngi ula du palat ar million ki follower Instagram